Ki khubor ka bate se TV. Lawan Rashapi taka Frank Yamaha. Visit Yamaha showroom for big discount and very low down payments only this August. Don't miss out. Contact 96129 51198 or 96129 51298. Ha kawai ka jingja ya tingkho kali hari bhoi wei Rangbah ubala tip kerteng kum ukulman kharbithai ha karta ka basau posnam ai ulaman saujor hadien ba kawai ka kali bolero pick up ka badan u number ML13A 1479 kalalet ban Tynrah kansan bat katai ka kali bolero pick up bat kani ka jingja kala ja Hajan ka Nongpoh police station. Kani ka jingja kala ja ka por prasau pesan ai janmian bat kate ka kali bolero pick up kala lejo yote Rangbah hadu ba kawai ka kejat kala paj bat pra bat uni Rangbah ulaman saujur namar ka jingjur ka jing Mynsaw la penkin no mardor yoni Rangbah sha civil hospital Nongpoh banyo ya ka jing sumar ki bor pulit ka Nongpoh police station ki bala poi mardor ban ay ya ka jing yarap yoni Rangbah ulaman saujur kila pelong ru ya ka jing toket bat hadien kilayo baru yau new driver bat katai ka kali Nongpoh. Balakli. Ya. Klik. Ya.